Ka West Khasi Hills District Badminton Association kan sapriang ya ka lumpung ya lekai badminton ka bahe hapo West Khasi Hills District ya ka bala tibru kum ka 38 Meghalaya State Badminton Championship 2008 pulai ya ka bala penlong ka Meghalaya State Badminton Association MSBA. Habai kran shkilat pathai khubor mentakasni hapo conference hall jaka office UDC henoston u president ka WKHDBA ha ka ju ka por kum chairman ka organizing committee uba Eslindam ulayat hu bakate ka lumpung kan sedang nadu ka artarik hadu santarik unai lar 2000 pulai shu ulayat hu ru ba ha kate ka lumpung lakmi lenti ba anwan banashim banta kumba hispa san phongot ee kinoi lekai na baro khat artari ki district association hapo ka jela bat ka jaka ban penlong e kate ka lumpung kandai hapo ka indoor stadium hanongstoin ulakan turu eki bakwa banashim banta ha kate ka lumpung bakin penpoi eki jindan kam ban penrung kerteng show general secretary ka MSBA haswa ka arpho tarik unaitung bar ha ka jingpen khre ya kate ka lumpung kala ya shat menta ka negong sap kani ka jermiat kani sni na priang subha ipi ki res ki bala plate po khnang banidan batni ha kani ka jermiat e ha kani por ni sosnat bandon lang isa HK thaba ibade I organize ibade additional DC chonga West Khasi Hills khaju por ibade organizing chairman chonga ni ka 38 Meghalaya State Badminton Championship arjar Arpo Lai. Indaru bangi I ba Gilbert Sangriang, diberi I chairman jangka media and publicity cell. Indaru Dr. Lombor Mosor, diberi I organizing secretary jangka nika championship. Te dah kajing dan lah ini berpi mentasing supaya ban highlight sekendiat. Ya kajing penkrea jangi ya kanika 38 Meghalaya State Badminton Championship ajar Julai. Ka tournament kan long hangni ha Indo Stadium Nongstein. Ha ka artarik hadu santarik jong u pernai August ajar Julai. Ki participants na ki keleng ki district kin wan adu kasitarik u August. But ia kani ka tournament ngasu Tenat Banitu EP ba Lahos da ka West Khasi Hills District Badminton Association haka jinga trelang bat ka Meghalaya State Badminton Association ka bari ka state body te haka jingya kran haka jingya sutu jungi bat ki baro ki district association number mentang iladan baro khat artli ki district association ki wala affiliate sa Meghalaya State Badminton Association te ngisutnat bat ngimilti ba haka ni kan team menta ki players na baro khat artli ki district jong kastin kinwan ban ye simbenta ban lesi nginyo aga tournament ka bahe ban ka ba songset ban ka basingan hadu kata kumbang itip hi ba ka Meghalaya State Badminton Association kadai ka bala affiliate sa Meghalaya State Olympic Association ba kumjuru sa ka Badminton Association of India te kumta ye ki rules and regulations baro ki paidei ba ka ban conduct a tournament ngin buat baikkat kum ka rules and regulation jang ka Badminton Association of India. Te kelas dia bakin submit ya ka entries kanlong haka arpotrik upnai bahnyo arjar arpulai bad ya ki entries ki hamban submit sha ujina secretary jang ka Meghalaya State Badminton Association. Te hagani ka tournament ka pementa ngindan hadu san kategori ka umur ki under 13 ki under 15 under 17 under 19 both boys and girls but ka senior category ka balong baik ya ki singles kumjuru ki doubles tangha ka under 19 but ka senior category ngindan ya ka mixed doubles te ka jingpun kre talong ka palaya session da ka coach ka nabanta ka tournament ngindan lightly ki coach but kajing pun kre ka stadium kalaya sesan nomor ba hakini ki snem ke beladep hakini ki benai katukan di benai beladep hawangi pe ya kajing long juman jang stadium kisah ngilano mensim kendia nomor ba kajing long jang stadium ha daw jang kalait ha daw ha liang jang kajing long jang ki coach ha kajing league jang ka roof te ha kajing ya discuss kajing ya kran but ki members jang state body
ngilalit ban approach ya ka State Sport Council ban ngaso de ban ai ka jing khublai ka bakarpang ya ka State Sport Council ka Sports Department lembaga State Sport Council ka ba da ka jing tre sitom jong iwe ni engineer iba thaba ibari engineer jong State Sport Council bat da ka jing simkia jong chief engineer iba BMCM kilawan ban kimi ban pet ya kejidan kam jong kani ka indoor hall bat hyper belum kan kila penbiang ya borok khat kejidan kam bat menta kakam kalaya sesa bat ngikmi lenti ba haswa ba ka tournament kan sedang nginyo ban kitu kikam kiba yat menta mat kila ban dep ban kila ban penbiang ha korpong ka bede te ha ka bede ba ka jing pun kre na ka benta ka jingwan jong ki players na marung ngidan ni community wala kumno na borok khat ki district association ki baron simenta ka bumon na kita khat artli ki district association kanunduna ya ka sispa san pongot ki players ki baron chim klang kata klang pat kenya ki players ki badai na ka ni host district te kawai ka problem ka bang PS hangni ha West Coast Hills kalong ka Jakasa te lengba kani ka kubor ka bang yelum menta ka bumot ba ni snow ban pen snow lupa siya ki participating districts ki teams ki benwan ki district ba ba kinlong ready namar ba kumbang ang bangimdan ki hotels ngimdan ki homestay ban ang ban penbiang ya barok ki players kumta ngila identify katukan ni ki halls ha kini ki dong than kini ba hajan ba ka stadium te kidan ki artli ki halls ki balayo ki hall ki ba he but kajing menta kalong tamba ngimdan jing thia habaro khat ki halls te ndrei ya kita jaka bagi sa ngilalong ready ban penbiang ya ki beddings kum ka mattress ka bed sheet ke pillow ban ki light blankets te kidan ru katukan ni tili ki hall ki ba ngila ban nyu ka jing thia tila si kitu ngin ha perkhat no namar kilong tang khniat tingin sape te kata ki hall ki ba de na ka banta ka ibangin provide da ka bedding da ki tersok ki jingsiang kia ki pilu ban ki mattress ye kita le singin bo ki senra te ngaso ban ong ba ki teams ki ba lemba kan ye khubor jong pi kin long ready lupa kin long prepare lupa hapor ba ki poison ni namar ba ngimkwa ba ong ba kindon kinu ki complaints handa ki lapoi ne seni ya kani ngilai tu lupa balik si kan yo kubor ngin sapen sapriang sa barok ki district association ro kumjo te ha ka bede bat ki jing penbiang ke jing penbiang ya ki participants ki bawan sebar na sukwa ban pentip api baya ka Jakasa kata ka jing kalai kawan kata transportation in penbiang na ka association narong sadong klem da sim jing sio watang sitingkaru hakalian zo ka bam kababun hi ga jinglot kan ber na ka host association nrei kindan mulmala ki jingsio ki balong tang khindiat na ki to ki district association kumba julong ha kisnam ki balada ki balga lapania daka MSBA te kita ki de ki jingpin kre ban ki jingpin vet pinbiang ha be de bar kane ka jingpin kre na banda kane ka state championship te ka jingye trei kalong ka ba sotna ka adu manta namar ba ni yang ni bidan isa thaba ibade jong i ADC jong ka West Coast Hills ibade ru chairman jong ka kumangalo amne chairman jong organizing committee kalong ka kam ka ba snow singan maksudna dur rata ba kaliang nakaliang juga district administration ru kadan bar ka ai ka jing trelang nadu isa DC kum chief patron jong ka organizing committee sa SP belum patron isa thaba kum organizing chairman but QA ki officers na QA ki department ki balai snok ti lang ban ye penlong ka organizing team ka baklan kumban sia tu afi ni mdei tang ki officers na ka West Coast Hills ni kidan na QA ki district ru ki bakloi ban ye trelang bat ni ban penkre kan ye tournament bat ban penlong kan ye tournament ka babet ka babian te ngasuka ban petip api kendian ba ka jing ai kusnam ye ki nong job hakani tournament kalong da ka prize money ka balong ka total prize money ka balong silak tengka bat ki certificates
Te ngi kmi lenti ba ka jing pengkre jungi kan long ka babiang bat ki players ki bawan naki district bo peru kinda yo sha kata ka jingile kai kata ka atmosphere ka ba hapo stadium dan ni Sabah stadium bro kin yo ka jing hun ka jing suk ka mansiam klam da dan kinu ka jing benyau nda kili pana yi te ndoi ngak sukwa ban ong ka wei ba na kalian jungi kumka host association ngi persangkat bala mangin persangkat bala ban penbit penbiang ke jenal kam laki long hapo indoor kum ke jingle akai lani sabar kum ya kabam ka di ka sa katia kadem te hendrai nga sukerpan ngabu ke jingkerpan Ahmad ni ba ya ki players lani ya ki official ki bawan na sabar district ba kinum kmi lenti ya ka bapalang le asti ka balong sabar jong ka jingla bo jongi